KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi ka Hill State People's Democratic Party ha kasngi balang ka Henry Terik Uyayong Arajar Arpuar kala plat ba ya ka website kanang ban ajing tip syaki pat ba nong snong jong ka jela ha ka bay day bat kijing terikam jong ka seng ha ka jinga kran bigila patai kubor presiden ka seng ba kipi pangyang ula pentep ru baya ka jinga kop tho AC nak bentai kena skol bat kisamla pulih lor kapang hatungi don kam ne em banyo ya ka khasi Jaintia State la penjelan hado ka Arpuar Terik Jembang Arajar Arpuar They have a report na penbenar bagi la play ya ka website jo party Hill State People Democratic Party. The way na ki party ke baril kam ko jalan ko ya. Kijing tumo jungi ban play ya ka website belum ko ni. Tip mendakat kum ke cup jo bilat patai ko bor. Kum ke party dan sipu ba information ke bangi kwa baleng ba ka internet ki pai ba ki tip yang ni ke party ko bangi lo. Koi kalong ba kum ke party ngidon Shibun ki kam ke bangi kwa ban has pai ba ngidon ke constitution ng party ni thet hamni bagi pai ba ki tip ya ka but ngidon hangni ru ya ka jingal enti jong party san postman ko ngidon ke ni ka hard copy jong ka souvenir jing dap san postman man hakani ka arja khat pra tengi sa thet hamni is a fit in hamni babar ko kin tip mo ya ke ba ngidon ban ya kum ke party ke shepri kum ke party nang ta ngidon ru ko we ka window ko ban ong ba ki pai ba kin isolation ni party mo kadang kadang ke ajimot kadang ke information dan ki articles ki ko nei ni tang sum pai kita bar khai te nalo nang ta pat nagaleng jongi kum ke party ha bangindang ni website kita don sibun ki pat ki information ki ba ngin sa ha lengba ni website ke somi ba ka ba ke tip te ha ju ko por nga simro ko kabu ban ong kum ni don ka way ka benta ba ka youth wing central body kala pen bana pai ba lengba jo fi ki lat pathai ko bor ba kan don ka essay writing mo te ya gani ka khasin che state ru ngala thep hang ni ka jin thu ju ni ka long ba ki stu ki samla ki bani simanta ban tho ek essay writing ka ba long halor ka phang hatong ni don kam em ban yo ya ka jong ka jala khasin che state te na lor bangal ai hang ni ki ba bun ki information ka bangal tho ka bangal lum thuk ba ka bale ka party ka bu ya gani ka issue khasin che state ni kerpar leng ba ka ni ka por ba ki tu baro ki bani simanta na man ni ki don ka exam bun ki ko samajungi ki mio por mo na ka exam period tenga kerpat ba ya ka egam gila thep hamni ki puli ya ka ni ka khasi ninja state na ka bantau khasi na ong da te ham tu kin puli ba ka ese ga bakin thoru na ma ga exam ha ki tayo gila da baro ni la kan banaru na ka party bakin bangin extend ya ka ni ka por ni sa ga ban kut po po trick dum tau nai april ndai ni la ban extend ya shadow u nai me haki ko trick inta bat kin yo ban pek nang ni bat kano ka idea ka baki khusum la ki dam dan ginul ki ramba ki blo interested ban thoi ki ese halo ka pang ka kasin che state ni da suma shibun ban priang bat ha chu ko por bang la ka por ka bakam